Kisam da ka Jingkutlad sha ka Jingkyrmen. Baro nangi nilaya kendo ya kipor bangis ngo ba ublay ujngai nangi. Mano nangi bam chuperkhat balay ba kani kachya yanga. Kinorwai sam kibalong kibriyo kum mangi shisha kilaya kendo ya kijo kijing Wala shisha dan kipor ba kipop jongi kiwanra jing hi yangi. Hakaway pat kipor sngo kumba la sha leben ha kita kijingja. Bat ngisngo bangyam day hok ban sha hado kanne. Shisha mano pampat mat. Tatlano atray men klet yang ajunom. Tatlano men bore yalaga khmat nanga. Sam kalnong bakhalai katkot kawaning kong. Shushu mano bam yashem ya kini kijing sngo. Wala I kumbabakla. Hato ublay ula juklet yano nangi. Sam kalanong kabakhalai kakadaw siya kalinti bankyar. Sa ya kaway pat kajing bakla bala jule kata kadai bangi petang yalade batang ya kijing jongi habangi duai kane kasam kala manpen kala ya kajing duai jongi ha kaban yalam yangi bangin pen scam ya kajing long kabam jukalla bat kabayay ne jong ublay ha kibriyo ki jong u shisha wala da kisam kisdang da kajing yam bajing ud henry kamkut hangta kata kalong kamat kabakong san kisam kialam yangi bangin jit knang ha kaban shanya ha kabor kajing siu spa jong ublay sam kalnong kabakhalay khot kabasan knang ba kijing shepting bajing khuslai jongi sam kalnong kabakhalai katkhot kabaning kong hado kabasaw kinja no ha kajing pen jong ublay bat ngin sedang banmat ya kijing kala na kajing yam sha kajing yaro na kajing skokulat sha kajing Jingkyrmen sam kalnong kabakhalai katkhot kabasan balbanrio kumta ru ya kajing yai ban ya kiktien jong kisam tang da kajing ngau tho kabarit shaphang kijing mut jong ki kan omanra ya kabor ban pen kala habangi pendan kam yaki habangi duai da kisam ngide ban kerpat bat wat ya umen sim bakhot ba un penla yangi banle ya ki ba kisam kidawa kisam kide kiktien jong ublay ha kaba ya ki jinglong jong ki riunget bad ya ki kam jong ki on pen kalano om tang ban shu pathai jingtem da ka jing jong ublay ya ki jingkular jong ki sam lapan pau ha ka jing jong ki riunget kane kabun bangi sha ya kaktien ublay bakan pen wandur yangi katkum kamon jong ublay ban pen yatli yangi lambat ukris ubala pen pau ya kamon ublay ha kajing janai batkum ukhon ublay ubala wan long brio ula duai ru da kisam parlok ngabo ya kajing kali hapi kumno kijing jingjenjar jong phi kinyalam ya phi khamjan shaublay balay balada phem husiar kila banyalam ya phi shajngai na u